Par ublay utawi ka dur junguhi ka keren spang ka freedom ani ka free will ka man ka balai luot ublay utawi nga berpi bagin dan ya kata jingla bagin jet ka man ka balai luot jangi te pemla ban penbor no ban ejapi bara pi penbor no ban ejapi kini kisamla pemla ban penbor no ban ejapi pemla ban ong se nga I love you ma dai dah pilih aku minta aku desi penbor dah desi pilih penbor dah aku pilih dah aku bisa pilih penbor dah aku basu penting ma pilih penbor dah aku balik ada kini nu kam handai ke jinggi kam dai ke basisya kata maka jinggi basisya kadai ke bandana dehi pilih ya kita ke berfikir apa ni dai ublai ulong kam tahu ai kam man ke balai luat baik kiba ke jingmi jong kini ki robot hakini ke si momta dai nang tasyum tadi kalau ham advance susu bagi mi kita kibang ki artificial intelligence kita ki robot ki bala klan ba ki ba satang kendiat ki la jalong kum ki breu hat happy ni hagi YouTube hagi mobile hagi social hagi mo ba ka jing start yung breu ta kalong hadu kata dai ba kita ki robot dai ka rukom trikam ka rukom le berkhai la long hi ku breu sama om dai breu nama beliau kemla ban trikam palat ya ka bala thau kum ta baru beli unam ai yang try kata gajing start aduk kata ba unlong ku ubreu unlong kat ubreu dai nata wat ya ka snam ru dai wat ya ka snam ru bo bleu thau ha ka met ke jogi dai ka ba kerpang mo minta ki breu ki stam ki ong dan kam snam mla ban ai ke snam jogi marat mla ban ai snam jogi no di tang ke snam jong breu ki bo bleu la thau kerpang dai memang ngilong kerpang hadu kata ki jing thau ke bau bleu la thau dan ki jing thau bau breu ke jing thau bau bleu thau mangi ki breu ngilong ke bakerpang hakmat jumlai hadu kata but ubreu pada bau thau dai thau bau breu thau but ki jing la jo breu thau ya kat kita ki robot ru kadai ken trekam tangkat kumbala thau ala thau ki bakin kirsiu TIP hakata ke por belabo ma thau pi ban ora sya kan le kenta ora thau pi ban yarap le mkhling tiar ken le kom ta nei ken namla ban thau ken namla ban le tam la kata tang le tam la kata ko mut pi bu do robot pila ban tiang ko nom ta kami kai bu un sar khie nga mo bu wis ni ur khie robot de pi mo dei nama belu dei udah nuput balai namar bakim dan ke free will kemudian kata gajing ngai luat ban rai dai dei brio pat urai udan kata gajing la ban rai kaman ke balai luat kata gadi ke beauty ke bau balai ulah thau yang apa de pi ha ka dor ke jungui ngi sepet kemnu balai penan kam ya kani kaman ke balai luat ke jungu nata ke balai pat ba haba kran spang ka dor ke jungu balai hangi gadi kata gajing sngau balai thau yang apa de pi bat ki jing sngau ngidan ki emotion sai ke jing sngau ke jingi ha ki ai kemungkin nuksa ke bangidan ke jing sngau dai ni sngau kemen mo dan kepuar bagi yam dan kepuar bagi rke dan kepuar bagi kemen dan kepuar bagi susi dan kepuar bagi lek diau kijing sengau ni kibreu ngidan kijing sengau ha te ngemla ban pelip ya kijing sengau badan pojongi nya ban buram ya kijing sengau wi pat tak daw ngi ong imsu tenap dai to mo ada imsu ha dai to dai kijing sengau kolong ko gadan kamha nama beliau beliau la thawi kum ta te bangin dan kijing sungi dan kipuar bangi haban ya buram ya kijing sengau yu pat ha nakam ta kijing bha nam ta ka babha namar kijing sengau namar ki breu li ke baya da kijing sengau dai teng kem pen le jimut ya kanu no ka bot perkhat ro ki pinya be ta kijing sengau ki ma beliau la thawi be kita ki emotion sungi dai alangi kwa ban rai da ngi rakti compare mangi pau kijing sengau jingi bangi dan kam bangi sudan kam bangi ra ki ti ha bangi ruai ha bangi duai da ngi yam ru pau kijing sengau jingi bangi kwa ban yam beliau tip ya kada nuat jongi beliau thawengi kada rukom bagi dan bat kijing sengau ko jongi tak daw ngi dan kam ya kaban suthu bagi dan kijing sengau beliau thawengi nata ka ba ka weipat ka dur ko beliau hi kadai ka ba kan mau ngemlong tang kamet di dan ru kaban sim dai ngemlong tang kamet dai ngi dan ru kai kaban sim ngilong spiritual ngi de spiritual being mo ngi de kita kijing thau ke badan ru ya kaban sim tak daw thau yu brio na ka domet le ka domet hari ka mensim ka bala persat do blai kali pai sho blai ngi don ka mensim tak daw mo ka mensim ka long ka ban kam de ngi wan hang ni ru hoi ngi wan ba ka do ngi song hani ba ka met jongi tama ka pensan ya ka mensim jong aban pi ka pen klan ya ka jing im ba ka jam mensim jong pi mangi dan ka mensim ru
มีประคัดนำตะกมันเสียมรู้บัดกะจิงเละกะดันกะปอดสิปอนำมังดังดันหากะเม็ดดอจงีดังดันหากะดอตะกะดาวกะจิงเละกะดันก็mau upo lu tho segala tia dai ka jing kwa jong ka do pa ka jing kwa jong musim ke long berbor mar persya ka do kong syong no hieng na mar ka kriat de jesen ka do kong sya skor tin ju blai ka musim ka do kong nai sya skor tin ju blai ka musim kong sya skor ke tin ju blai ba pra de blai na mar ngi don ru ta ka musim ka de ka dur ka bo blai ai ngi ka ka dei ka ha ka nikal nong ka ba ar mo i bo blai la thau yo briu dai bat ka jing long ba kerpang go jo briu ka ba pin pher no na ki we pat ki jing thau kaba ar gede hakan ikal nong kaba ar dekat kaba pra dekat nyo keren sepangka kepereden inong ruai kila thau jeruai sepangka kepereden inong ruai ki thau jeruai sepangka paradise dei ikeren sepangka paradise kamut ba haba ki kwa ban yo ke jing suk dei ba ki kwa ban batai sepangka jing suk yang kepereden gede ke biang tam ban batai sepangka jing suk paradise gede ke jeka biang tam magi hak percaya ngiwat dengan jingsuk, ngiwat jingsuk baru hak kibri ngiwat jingsuk. Jadi orang ke jingsuk hi ke bapa tam kedai ke nuksa kedai naga Bible kedai ke paradise. Sebab kibri pempulih ke Bible lu kirwa syak pang ke paradise, kirwa syak ke Eden. Dai nama kitip bagai ke keper jong ke jingsuk. Ke keper ke bau belai lu labuk bahkan sensyar ke jingsuk ke jong belai. Kan sensyar ke jing yak pengat jong belai. Kan sensyar ke jing don ringkat ke jong belai. Kata kedai ke keper Eden. Kan bau kedai ke keper Eden, kamdai ke basyumut dur kamdai keberan setesin benang ne sunu nai kedai kebala ha pulih ni kita peti ba kadon ha Middle East ni kedai ha jaka mangi om ta ka Middle East kum ka Iran Iraq kedon ka wa Euphrates Tigris ma kedon ka jaka ba kedai ka keper ka shisha barani ka itu ingi du ki kerteng jong jaka ha ka ba kadon ka ni ka keper ki archaeologist jong ka Bible bati benia ba kebala tho kitab Yesus ki ngin wa ki kadon bar ki ong hadu menta don ki beri ki bedang wat kser nama ha ka ni ka kitab itu ba kadon ka kser ha ka ni ka keper den dai namar baliu kalau itu agak tin jublai ba kani ka pereden kadai ka basisha boleh ulah tahu ye ki basisha ka Bible kamdai ka basu kamdai ka puriskam bang ong menswa dai bangala ong menswa kamdai ka puriskam kamdai ka mythology ka basu tu kana peteng dai ka bamdan jing basisha dai ka ne ka dai bala pensisha ka bala tho shisha ka bala long shisha ba ka bala jasha dai ha kani ka pereden boleh ulah bu ya udeng jong jing em ba udeng jong jing tip ya ka babhabat ka basniyo dai udan arli ki dieng we udeng jong ka jingem bat we pa udeng jong ka jingtip ya ka babha bat ka basniyo to nang ta susuru kinong syong sinong baningkong hak peredan dai mano dai adam bat ka em dai ken ye gibriyo ma ken ma peredan pat idon ki jing thau bat ki marat ba lai phojat ka bau blai ula thau ya ka bau adam udan ka kam jong u ka bau blai ula batha kalong bau unjer keteng ye wei pe wei ki marat ki mereng badan ka bat ka lok jong u ka tengah jong uru deu adam wala ai keteng ma ya ka da ka im haka Bible English kong ka eve kamut ka em hi kamut life ha em ka kamram jong adam ka dei ba ba dei ka ba unpej unde upenrat jong kata ka kepereden bat ha ka ni ka kepereden dai ha ka ni ka kepereden ngin pen kemau beng hani uni udeng jong ka jingtip ya ka babha bat ka basnio udan hangta kata kemut ba kat bau adam bat ka em kimpat kata ya uni udeng jong ka jingtip ka babha bat basnio wang na kiso jong udeng ki per baro mela ban bam handai nau so jong ni udeng membet ban bam pada me bam men yap ka ba yap shisha bagi YouTube yang tahu dieng so adong mau yang dieng so adong bala adong dai forbidden fruit mau bala adong do blai bala maham do blai ba umbet ban kata umbet ban bam madame bam men yap da ka bayap sya kani ka jingyap da bayap sya ka keren ka jingyap ka ba kan jam sim ka balong ka jing penya khlat no habdeng jong blai ba do brio ka ba ja kan ha kani kal nong ka balai ka jing hap no ka jong brio ha ka pop to kat bau adam ba ka em ke pat bam no tau so jong ka jing tip ya ka babha bar ka basniu kamut kidang long ke baloi hakmat jong blai kidang long ki khlong dai ki baloi kum ki khlong hakmat jong blai kilong innocent loi kamut phemtep ken ke babha basniu kum balong ki khlong ni ma ke balong ki khlong dai kat kani percaya ka ba selansar kum ne ba ki ki khinben dai namar ka daw jong si kani ka pandemic ba kum tar ki ki kren spang ka jing kurdo bam ki kren spang ka jile ki violence badan ka percaya ka kani ka jing tumar le sing la ban pet ka percaya ki ong ki khobor basniu sudah pi ki khlong kin kuslai kata
enjoy baik mana kesini deh. Kilek kai baik pelut kepuat pi ai lek kai beres ni tu kan lek kai. Thay saya kimi para ban kenhiat ban cumai kuan ada bersedang.ไปjoy ini emdan, yang ba ngastenat ban jeseng mestep damar pangampat mai ki kuan. Maki dang tia lawan jeseng. Tementar hai rai la mai kuan ya udah segi. Lai namar ba namar berak segi la long no hikai la long no kemi berak fight dai berak kata gini school mak segi la mai ki no hikai. Maki kelong hi ki kelong hi dai bagi long innocent, kilong loy ke patip ke babah ke bersih ke patip ke baja ke perthairu ki kemen big soba kata ka de beneng jisu tak ada uang sya ki kelong ke man haga aba pemlong ke kelong ru penamla bandung sikima jong blai maka kata ka de ke paradise tiu adam bagi kilong kumta perkat kat bagi empat bam ya udo ya uso na udah udieng joge jitip ya ke babah ba ke besniu handai ke bangau mene boleh la thau yu briu bat ka man ka blai luit boleh tunjuk ke hene wang lau ni briu bang thau ngam thau yu ku murabat ngataw yu bandan baga jing perkat lau ni briu unjit ban ko ngu yau blai la ni unjit ban ko ngu ya ga no ko sur ka bon nabar